To sa shisien pat nga ainguh ïa U Blei ha kane ka por ba nga lah ban wanrah biang ïa kane ka jinghikai. Bad ngan pynkut ïa kane ka jinghikai ha kane ka sngi. Ha ka jingïadei bad kane ka kyntien kaba nga buh hapdeng jong phi, kaba phi la sngap mynta la artylli kine ki voice message, kaba nga ai kyrteng, hato phi don ne em ka jingphla lane ka testimony. Bad hooid, wat la kane ka jinghikai ka dei kaba kham jylliew, lada ngan ïalam ïa phi sha kaba jylliew. Hynrei nga ngeit nga la kren khyndiat ha ka voice message kaba la dep shaphang ka testimony ka jong U Blei. Lehse bun napdeng jong phi phi lah ban shem ba ka long kaba kham kyllaiñ. Hynrei nga kwah ba phin sngewthuh ba U Blei u don la ka jong ka testimony. Bad lada phi shakri ïa U Blei, phi hap ban shakri haduh phin da ïohi ïa kata ka testimony ka jong U Blei ba ka long kaba shisha ha ka jingim jong phi. Bad kaba nga kwah ngan kren mynta ka sngi ka dei, ngan bteng biang ïa kane ka jinghikai. Hato phi don ka jingphla ne ka testimony ha ka jingim? Kaei kaba nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ba kane ka kyntien kaba nga buh ïa kane ka ktien jingphla, ka testimony, nga la ïai ban shi ïai ban ba kane ka kyntien ka dei kaba donkam haduh katta katta, kaba phim dei ban ïaid lait haba phi shakri ïa U Blei. Namar lada ngi shakri ïa U Blei, lada ngim sngewthuh ba U Blei u kwah ïa ngi ha kane ka pyrthei ba ngin shakri haduh ba ka jingshakri Blei jong ngi kan da long ka testimony, ka jingphla kaba shisha ïa ki briew, lehse lah ban ong ba kata ka jingshakri jong ngi kam da dei eh kaba myntoi. To ngin shakri ïa U Blei haduh ba ka ïing jong ngi, ka lok ki khun, lada nga kren na ka liang jong ngi ki kpa, to ngin shakri ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei haduh ba ka ïing jong ngi, ki khun ki kti kin da ïohi shisha ba ka jingim jong ngi ka long ka testimony. To ngin shakri ïa U Blei ba ki khun ki kti, ba ka ïing ka sem, ki bahaïing bahasem, ki briew kin da ïohi ba ka jingim jong ngi ka long shisha ka testimony na ki liang baroh. Namar lada phi shakri kumta, ka pyndonburom ïa U Blei bad ka pynshisha ruh ba phi shakri ïa U Trai, bad phin long ka jingkyrkhu sha kiba bun. Kham bun sien da ba ngi shakri ïa U Blei, ngi kwah palat ba U Blei un pyndonkam. Shibun nga ïohi don ki briew kiba kwah ba U Blei un pyndonkam ïa ki. Hynrei ynda haba ki shakri pat, ki khlem treh satia ban shakri haduh ba kin da mih lane ban da paw ka testimony. Ym dei na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi ba ngan hikai ïa phi ba haba phi shakri ïa U Blei, lehse ka point jong nga mynta ka sngi sa shisien pat, kaba ngan kren ne lehse ngan ïalam ïa phi kham jngai shisha na ka ktien ka jong U Blei. Ngan ïalam ïa phi sha kawei ka nongrim kaba nga ngeit kane kan ïarap ïa phi mynta ka sngi. Bad kata ka dei ba haba phi shakri ïa U Blei, shakri haduh ba U Blei un da ithuh ïa ka jingim jong phi. Phi, lada nga kren ïa kane ka ktien ba ong shakri haduh ba U Blei un da ithuh, phi lah phin kylli ïa nga, lehse phi lah phin ong, hato U Blei um ithuh ïa nga? Hooid, U Blei u ithuh ïa phi, hynrei u peit thuh ïa phi, u ithuh ïa phi ba phi la ïoh jingpynim, lada phi dei kiba la pdiang ïa U Jisu Khrist, u ithuh ïa phi, dei ma u ba wad ïa phi, dei ma u ba shem ïa phi. Hynrei u ong kumne, u ong, nga la wad ïa phi, nga la shem ïa phi. Pule ta ïa ka gospel ka jong u Ïoannis, phin lap na kato ka lynnong kaba 15 ba U Jisu u ong ïa kito ki ktien, u ong, nga la shem ïa phi. Phi phim shym la shem ïa nga, hynrei nga la shem ïa phi, mo. Phi phim shym la wad ïa nga, hynrei nga la wad ïa phi. Bad dei na kata ka daw mo u ong kumno ha ka gospel jong u Ïoannis lynnong ba 15, ka dkhot kaba 16, u ong, phi phim shym la jied ïa nga, hynrei nga la jied ïa phi bad nga la thung ïa phi ba phin ïoh ïai leit bad seisoh, bad u soh jong phi un ïoh ïai neh, ba kaei kaei kaba phin pan na U Kpa ha ka kyrteng jong nga un ai ïa phi. Phi, kata ka dei ka ktien kaba long ka nongrim. Shakri ïa U Blei haduh ba U Blei un da ithuh ïa phi. Ka mut aïu? Kaba mut ba hooid, U Blei u ithuh ïa ngi, namar u dei U Blei uba jied ïa ngi. Ngi khlem jied ïa U Blei, dei U Blei uba jied ïa ngi. Bad ynda u la jied ïa ngi, u da thung ïa ngi, pynlong ngi kum u dieng. Ba haba u thung ïa ngi ïa kane ka jingshakri, u kwah ba ngin leh aïu? Ba ngin seisoh. U da ong ruh kumno? Ba ngin ïai leit bad seisoh, ka mut ba ngin ïaid shakhmat bad ba ngin seisoh na ka bynta U Trai. U da ong kumno? U ong, bad ba u soh jong phi un da ïoh ïai neh. Haba ong ba u soh jong ngi un da ïoh ïai neh, ka mut ba uta u soh un da dei uba U Blei u ïohi. Un dei uba ki briew ruh kin ïohi. Ïa kaba ym lah ban ong da kumwei pat ïa uta u soh, baroh kin ïohi ïa ka burom ka jong U Blei ha ka jingim jong phi. Phi dei na kata ka daw u sa ong ïa kaei kaei ruh kaba phin pan na uta u Kpa ha ka kyrteng ka jong nga, un ai ïa phi. Nga mut lada phi seisoh, phin ïohi ka bym lah long ruh U Blei un ai. Ka bym i lah ïoh shuh ruh U Blei un ai ïa phi. Phi dei na kata ka daw ngan buh ïa kane ka point sa shisien mynta ka sngi bad ngin ïa ïaid shakhmat. Kaba nga ong ïa phi, shakri ïa U Blei haduh ba un da ithuh ïa phi. Haba nga kren ïa kane ka mut, kam dei kaba tang shi miet, kam dei kaba tang shi bnai, kam dei kaba tang shi snem, kam dei kaba tang san snem. Hynrei ka dei ba phin ïa ïaid bad U Blei, kat kaba U Blei u dang ïalam ïa phi, ïaid bad U Blei. Wat leit kyrkieh haba phi shakri ïa U Trai. Rung sha ka jinglong synran kaba shisha. Ai phin shah hikai. Ai phin shah pynbeit. Ai phin don ha ka jaka kaba phin nud ban bud ïa ki briew kiba phi sngewthuh kiba don ka testimony ha ka jingim ka jong ki. Teng teng ngi shakri ïa U Blei, ngi shu leh shongshit, shu bud ïa ki briew. Nangta de shu shongshit ïa ki briew, shu leh. Nga kwah ngan ong ïa phi, wat shu bud ïa ki briew ki bym don ka testimony. Shakri ïa U Blei, bud ïa ki briew kiba la don ka testimony. Bud ïa ki briew kiba hadien ba ki la shakri, ki la ïaid hapdeng shibun kiei kiei, bad ki la don ka testimony, bad ynda ba phi la peit ïa ka testimony ka jong ki, phi tip ba kine ki briew ki dei kiba la ïaineh, kiba la don soh ha ka jingim. Bud ïa kiba kum kita ki briew. Kata ka dei kaba nga kwah ngan pynshlur ïa phi ba phin shakri ïa U Blei. Haba nga kren ïa ka testimony, peit bha ïa ki briew kiba don ka testimony. Lada kim don, nai bud. Namar balei ngan ïathuh ïa phi, lada phi bud ïa ki briew bym don testimony, phi ruh phin ym poi shano shano ruh. Hynrei lada phi bud ïa ki briew kiba don ka testimony, kiba la da paw ba ka jingshakri Blei jong ki ka dei kaba ki la da don ei ei, ki la da long ei ei, U Blei u la da shaniah ei ei ïa ka jingim jong ki. Lada phi bud ïa kata, phin ïohi kan long ka jingshngaiñ bad ka jingmyntoi ïa ka jingshakri Blei ka jong phi. To ngan pyni ïa phi ïa kane ka point kaba ong, shakri ïa U Blei haduh ba un da ithuh ïa phi. Nga la ong ïa phi, U Blei u kwah ban da ithuh ïa phi. Phi shakri kumno? Nga sngewtynnat ngan pule ïa phi, lehse ngin ïa shong kham slem hangne ha kane ka kitab ka jong, ka kitab Genesis. Te ngin ïa pule ïa kane ka kitab Genesis. Nga sngewtynnat ngan kren ïa u Abraham. Namar u Abraham u dei uwei na ki briew uba don ka testimony kaba khraw palat. Lehse lah ban ong na ki briew ba don ka Testament Barim, u Abraham u dei u briew uba long u mo, ba haduh mynta ka jutang hapdeng U Blei bad u Abraham ka dang treikam. Ki ong ïa ka ka Abrahamic Covenant, lane kata ka jutang ka jong u Abraham ka dei kaba dang treikam haduh mynta ka sngi. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi nangne, nga sngewtynnat ïa ine i dkhot ba U Blei u kren ïa u Abraham hashwa ïa kaba un pynjot ïa ka Sodom. Ban leit ban thang ïa ka ding hadien ba ka pop ka la jyrsieh ïa kato ka shnong. Hynrei shuwa ba un leit ban thang ïa ka Sodom, U Blei u ong ha ka kitab Genesis ka lynnong kaba 18, na ka dkhot kaba 17 u ong, bad U Trai u la ong, ngan buhrieh na u Abraham ïa kaba ngan sa leh. Naba u Abraham shisha un man long ka jaitbynriew kaba khraw bad kaba don bor, bad ha u yn kyrkhu ïa ki jaitbynriew baroh jong ka pyrthei. Sngap bha ïa ine i ktien ha ka dkhot kaba 19. Hei, ha ka dkhot kaba 18 u ong kumno? Naba nga ithuh ïa u. Phi, kata ka dei ka ktien kaba khraw palat ha ka Baibl. U Blei u ithuh lut ïa ki briew baroh, kumba nga la dep ong mynta. U Blei u ithuh ïa phi, u tip ïa ka jingim jong phi, u tip lut ïa baroh. Hynrei ka jingithuh ka jong U Blei ïa u Abraham hangne kam dei ba um ithuh ïa u mynshuwa. U dei U Blei uba khot ba u Abraham u kohnguh, u la ïaid shibun. Hynrei ha kane ka dkhot U Blei u ong, ha kane ka lynnong ba 18, dkhot kaba 19 kaba nga pule mynta, Genesis, kaba ong, ong U Blei, naba nga ithuh ïa u. Mark bha ïa kata ka ktien. Hato ma nga bad ma phi ngi shakri ne em ïa U Blei haduh ba U Blei u da ithuh ïa ngi? Haba ong ithuh, kane ka ktien ithuh hangne phi ka mut kumne. U ong, naba nga ithuh ïa u ba un hukum ïa la ki khun bad ïa la ka ïing hadien jong u, ba kin ïoh rakhe ïa ki lynti ki jong U Trai, ïa kaban leh ïa ka hok bad ka jingleh dkar, ba U Trai un ïoh pynwan ha u Abraham ïa kata kaba u la ong shaphang jong u lane u la kular. Phi, shuwa ba un pyndep ïa kiei kiei ha ka jingim jong nga bad jong phi, u kwah shuwa ba ngin shakri haduh ba ngin da ïoh ïa ka jingithuh na U Blei. Phi, ngan pyni kane ka ktien ithuh khyndiat ba phin shai. Phi, kane ka ktien ithuh kaba nga kren, phi shait lap kawei kaba shai, lehse kaba long simple, kaba kiba bun lehse phin ïa shai. Ka dei ha ka jingïadei bad kine ki private school. Phi, ki don ki private school hangne hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi kiba seng da ki briew shimet. Bad hadien ba ki la ïaid, ki la pynlong ka skul, ki la nang roi hapdeng jong ki jingeh, ki la ïa sdang ki khynnah na ki 10, na ka 20, hadien ki poi sha ki spah, hadien ki poi na ka class 6, sha ka class, mo, class 8, nangta ki poi shaduh class 10, nangta ki la poi shaduh sha ki 11, 12, nangta kumta ter ter. Phi, ynda hadien ba ki la ïaid bun bun bun, kine ki private school ki hap ban kit khlieh hi kito ki trai lane kito kiba seng, ba kin hap ïa ka ban pyrkhat kumno ban pynbiang ka tulop, kumno ban pynbiang ka skul, kumno ban shna ïa ka building, kumno ban, mo, ban pynbiang ïa ka jingdonkam jong ka skul, bad ka dei kaba eh palat ïa ki. Hynrei ynda haba ki la pynmih ïa ki students kiba la long ka testimony sha ka pyrthei, ki la mih ki kot khubor, ki la kot sha ka merit list. Lehse ki la mih ki students kiba pass bha, nangta de ki apply ka government, bad ynda haba ka government ka ithuh ïa kato ka skul, phi, ynda haba ka government ka la ithuh ïa kato ka private school, bad ynda haba ka recognize noh ka government ïa kato ka private school, ha ka sngi ba ka government ka ai da ka order lane ka recognize lane ka ithuh ïa kato ka skul, phin ïohi kawei ka jingshisha ka dei ba kato, kito ki trai skul, kato ka skul, ki nonghikai, ki khynnah skul, ki don ha ka jaka kaba shngaiñ, ki long secure, ki shngaiñ. Namar mynta ïa ka tulop ka la siew ka government, ïa ka jingdonkam jong ka ka la peit ka sorkar, na dong sha dong ka la peit ka sorkar, ka la kit khlieh ka sorkar. Na kata ka daw ïa ka private school ynda la ithuh da ka sorkar, kato ka private school kam dei shuh jong ka private school, ka la dei ka kynja skul kaba la ithuh da ka sorkar. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, sngap bha. Lada la ithuh da ka sorkar, ka jingkit khlieh kam dei shuh jong kito, ka la dei ka jong ka sorkar. Phi, ha kajuh ka rukom, phi, ynda haba ngi shakri ïa U Blei, to ngin shakri ïa U Blei. Hooid, U Blei u la ithuh ïa ngi, u la pynim ïa ngi, ngi la dei ki khun ki jong U Blei, hynrei shuwa ba U Blei un ai ei ei ka jingim jong ngi, shuwa ba U Blei un leh kiei kiei kiba khraw, ba un aiti ïa ngi kata ka jinglong jingim lane kita kiei kiei kiba U Blei u buh ïa ngi ha kane ka pyrthei ba ngin leh, la ka long ka kam U Blei, la ka long ha ka jingim jong phi, shuwa ba U Blei un entrust lane un aiti ïa phi. Kaei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, bat bha ïa kane ka ktien ba U Blei u ong ïa u Abraham hangne, naba nga ithuh ïa u. Phi shakri ïa U Blei, nga buh ïa phi kane ka ktien, haduh ba U Blei un da ithuh ïa phi. Namar ynda u la ithuh U Blei, nga kwah ngan ong ïa phi, phin suk katta katta. Lada um pat ithuh U Blei ïa phi, phin ïohi phin dang ïakhun, phin dang ïaleh, phin dang don ha ka jaka kaba phin hap kit khlieh hi, nangta phi ïaid, phim pat poi sha ka jaka kaba U Blei un shaniah ïa phi kaei kaei ruh. Phi, dei na kata ka daw don ki briew kiba kwah ïa ka jingai na U Blei, ki kwah ïa ka jingai na U Blei, U Blei un pynshlur ïa ki, U Blei un ai ïa ki ki ministry ne ka jingshakri Blei ne. Lehse don kiba ka pan ïa kaei kaei kaba ïadei bad ka liang ka doh, bad nangta ter ter kiei kiei kiba donkam ha ka jingim. Hynrei ki ïohi ba U Blei u khlem ai, namar balei? U Blei un ym ai ha ka jingim ka jong u briew lane ha ka briew kiba u tip ba kim pat lah satia ban kit ïa kata ka jingai ka jong U Blei. Na kata ka daw nga kwah ba phin da mark bha ïa kine ki ktien, lada phi don Bible la jong da underline bha ïa kine ki dkhot. Kumba nga leh ma nga, ïa kine ki ktien nga dei underline bha, ïa kine ki dkhot ba 19, ïa kine ki ktien tang shi lain. Iba ong, ong U Blei ïa u Abraham. U da kren ïa U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid, u ong ha kane ka dkhot, naba nga ithuh ïa u Abraham. Da ithuh tang ka sorkar ruh phi la suk, katno tam da ithuh kat U Blei. Nga kwah phin shakri ïa U Blei haduh ba U Blei un da ithuh ïa phi. Bad ynda U Blei u ithuh ïa phi, un ym ïaid lait na phi. Ynda u ithuh U Blei ïa phi, un pynlong ïa phi ka jaitbynriew kaba khraw. Un pynlong ïa phi kaei kaei kaba khraw ha kane ka pyrthei, kaba long ka testimony ka jingim ka jong phi. Bad dei na kata ka daw haba nga kren ïa kane kaba nga ai kyrteng, hato phi don ne em ka jingphla lane ka testimony? Ka dei kane kaba nga kwah ngan kren ïa phi ha kane ka por, khnang ba phin shai ba ka testimony, sngap ba ngan buh sa kane ka ktien ha kane ka por. Phi, kumno kan mih ka testimony ha ka jingim jong ngi? Ka testimony kan mih lane paw ha ka jingim jong ngi dei haduh ba ngin da pass ïa ki test kiba bun ha ka jingim ka jong ngi. Lada phi sngewthuh ïa kata mynta ka sngi, nga kwah ngan ong ïa phi, don shibun ki jinghikai ha kine ki jinghikai mynta, phi tip la katto katne phew snem, nga ïohi la bun palat ïa kine ki jinghikai kiba ki briew ki la ïaid lait na ka test. Ki kwah palat ban kiew khlem test, ki kwah ban long ei ei khlem da ïaid lyngba ki jingïaleh kiba bun ha ka jingim, ki kwah ba kin shu ïoh ïa kata ka jingshem sngewbha na U Blei, tang namar ba ki la kylla kaba mut. Nga kwah ngan ong ïa phi, Ha kane ka por, hooid kata ka don la ka jong ka rukom, hynrei phi ïohi na ka Baibl, hashwa ba U Blei un aiti ïa kaei kaei ka jingim, nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei u kwah ba ka testimony ka dei ban mih ha ka jingim ka jong ngi, bad ba kan mih ka testimony ne kan paw ka jingphla sha ki briew, sha U Blei, lyngba ka jingim jong nga bad jong phi. U Blei u kwah shuwa ïa ngi ban pynrung ha ki test kiba bun. Wat leit, wat leit, wat leit, wat leit, wat leit dom ïa kata, lane wat leit duh mynsiem ïa kata, wat leit sngewsih ruh ïa kata, wat leit ong ba nga hikai ïa kawei pat, hynrei em, wat ju klet. U Blei u kwah ïa ngi ba ngin rung ha ki test. Phin da leh sa kumno kumno ruh, phin hap rung ha ki test ha ka jingim. Ym ju don briew ha ka Baibl uba shu kiew beit sha jrong, uba khlem don ki test ha ka jingim. Wat shu leit skul, lada phi khlem don test, phi khlem don exams ha ka jingim, phin ym kiew sha jrong. Nga kwah ngan ong ïa phi, phi dei phin don ki test, phi dei phin don ki exams ha ka jingïaid lynti kaba kynja mynsiem ba phin poi shaneng. To ngin ïa peit ïa kane ka test khyndiat ha kane ka por. Sngap ah. Lehse lada nga kren ïa ka test, nga la ju kren teng ïa kane ka voice message. Bad mynta ka sngi ngan kren biang ïa kaei kaba nga don ha ka jingsngewthuh jong nga khyndiat ha ka jingïadei bad ka test. Mo ka ktien test ruh nga ngeit ha ka ktien Khasi ngi ong ka tynjuh, hynrei nga kwah ngan ong ïa phi, hooid ka dei kata hi. Bad nga shait pyrkhat ïa kane ka ktien tynjuh lane test. Mynshuwa haba nga shakri ïa U Blei, nga shait ngeit bha ïa kane, bad ngi shait ïohsngew haduh mynta ruh ba U Blei u test. Bad ngi ïohi U Blei u test ïa Abraham, u test ïa Moses, u test ïa ki briew baroh. Hynrei kaei kaba nga kwah ngan ong ïa phi nangne, kaba nga pyrkhat, nga ong Trai, phi, haba nga ong test ka mut ba U Blei um tip lut ïa ka jingim jong ngi. Nga pyrkhat, Trai, mem tip lut ïa ka jingim jong ngi. Phi, U Blei u dei uba sngewtynnat ban test. Bad nga pyrkhat ïa kane ka ktien test, ïa kane ka ktien tynjuh, nga pyrkhat, O Trai, phi, nga hap ban tynjuh ïa kiwei namar ba nga long limited, nga long tang khyndiat ka jingsngewthuh. Ngam tip lut, wat ïa ki khun ngam tip lut, te ka daw nga tynjuh ïa ki shibun kiei kiei, ki long kumno. Namar nga kwah ngan ïohi ki long kumno, ma ngam tip lut. Wat mut ba U Blei u long kumta, wat mut ba U Blei um long kumta. U ithuh U Blei ïa u Abraham, u tip lut. Hynrei phi, balei pat u pynrung ïa ngi ha ka test lane ha ka jingtynjuh? Phi, haba nga kren ïa kane, nga kwah ngan pyni ïa phi. Nga lap ha kawei ka por, ynda haba nga duwai ha khmat jong U Blei, nga ong, Trai, lada me tynjuh ïa nga, Trai, shano ngan poi? Lada me long U Blei uba maïan, U Blei uba ka jingkhraw jong me ka bym lah ban mutdur, lada men tynjuh ïa nga, ngam lah ban ïeng, Trai. Don ki briew ba hikai ba ka jingtynjuh ka wan da ka jingpang, lada U Blei un tynjuh ïa nga da ka jingpang, ngan ïap beit, ngan ïathuh ïa phi. Nga kren beit kumba ka long. Lada U Blei u tynjuh palat ïa nga haduh ba ngam, ngan ïathuh ïa phi, lada U Blei u tynjuh ïa nga, ngan ym poi shano shano ruh. Nga dei tang briew barit bym don ei ei, ba long tang ka khyndew, tang ka dewbyrtha, nga dei tang pum pum, tang dust. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, nga shait duwai ha khmat U Blei, Trai, la men test ïa nga, nga long uei, Trai? Bad dei kum ha kata ka por ba nga duwai ïa kane, ba nga ong, Trai, hapdeng jong ki jingeh, nga ong, Trai, hato me tynjuh ïa nga da kine ki jingeh? Pynban nga ïohsngew ïa kawei ka sur ha ka dohnud jong nga, bad nga kmen katta katta ba pleng ka jingtynjuh ka jong U Blei kam dei ïa ngi. Phi long tang ka khyndew, phi dei tang briew ba U Blei u la thaw, u tynjuh leh ïa phi, u tip lut baroh. Hynrei kynmaw, U Blei haba u tynjuh ïa nga bad ïa phi, u tynjuh ïa ka jingngeit jong ngi. Da phi ïoh ïa kata ka ktien, kan ïarap ïa phi ba phin shakri ïa U Blei. Um tynjuh ïa kaei kaei, u tynjuh ïa ka jingngeit jong ngi. Namar U Blei ïa ka jingngeit u sngewtynnat ban phrang ïa kane ka jingngeit. U sngewtynnat U Blei ban phrang ïa kane ka jingngeit. Namar ka testimony kan ym mih lada phim don ka jingtynjuh, lada phim ïaid ïa ka jingphrang jong ka jingim. Phi, kumba ong da ka phareng, lada phim test, phin ym don testimony. Ka test ai kan long ka testimony. Kata ka dei ka ktien. Bad dei na kata ka daw, lada ka dei phi, phin ïoh ïa ka jingphla, phi hap ban ïaid ïa ka jingïaleh kiba bun. Bad wat leit duh jingkyrmen haba nga kren ïa kata, namar ba U Blei um tynjuh ïa ngi, u tynjuh ïa ka jingngeit jong ngi. Te ynda phi pule na ka Baibl ïa kane, tang ngin ïa peit khyndiat, ngan sa pyni ïa phi kham jrong lehse. Ngin ïa peit ïa kane ka jinghikai mynta ka sngi, nga ngeit ngan lah ban pyndep, ngan pynkut noh mynta ka sngi. Phi ïohi ha kane ka shithi, ka shithi jong u Jakob. Sngap, ha kane ka shithi ka jong u Jakob kaba u thoh, U ong ha ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 2 haduh kaba 4, u ong kumne, sngap u ong. To phin ñiew ïa ka ka jingkmen suda, ko para bangeit jong nga, ba phi hap ha ki test kiba bun jait, ha ki jingtynjuh kiba bun jait. Balei u ong? Haba phi tip ba kata kaba phrang ïa ka jingngeit jong phi ka pynlong ka jingïaishah. Phi, nga sa lap nangne ba U Blei haba u tynjuh, don ki briew ba ong, da phi kynduh jingpang ne, kynduh ïa kane, da duh ka duh ka duh ne, kano kano ka jingïaid lynti, ki ong, em, U Blei test ïa nga, u tang tynjuh ïa nga. Na tang ngi ong, em, U Blei tynjuh ïa phi. Hooid, ka dei kata. Hynrei lada u tynjuh U Blei ïa u briew, u briew um lah ïeng. Hynrei nga lap nangne ba ka Baibl ka ong, to phin kmen. Balei kmen? U ong namar lada phi hap ha ki jingtynjuh bun jait. Kumno phin kmen haba hap ha ki jingtynjuh ba bun jait? Hynrei u ong kmen. Balei kmen? Namar kane ka dei kaba U Blei u phrang ïa ka jingngeit. Te lada U Blei u phrang ïa ka jingngeit, te nga kwah ngan ong ïa phi, ai lad ïa U Blei ba un phrang ïa ka jingngeit jong phi. Ai phin kmen ba U Blei u phrang ïa ka jingngeit jong phi, ka dei ba u kwah mih ei ei ba khraw nangta. Bad phin pule nangne u ong, hynrei kane ka jingïaishah ai kan ïoh long ka jingtrei kaba janai. Ba phin ïoh long kiba janai, kiba tylli biang, kibym duna kiei kiei ruh. Ha kiwei ki kyntien, lada phi pdiang ïa kane ka test ba u phrang ïa ka jingngeit jong phi, ynda ka la pass ïa kata ka jingphrang ka jong U Blei, kaba mih nangta ka dei kaba janai, ka dei kabym duna ei ei ruh em, bad ka dei kaba tylli biang. Ong tylli biang ka mut kaba long kaba ki briew kim lah shuh ban len, bad kata ka kylla long ka testimony lane ka jingphla sha ka pyrthei ba ngi shakri ïa U Blei. Phi, da phi shakri kumta phin lap ba u Petros u ong kumne, to ngan pule ka shithi ka jong Petros kaba nyngkong, ka lynnong kaba nyngkong, ngan pule na ka dkhot kaba 6, 7, u ong kumno. Ha kaba phi ïasngewkmen eh la mynta khyndiat por, lada donkam la pynsngewsih ïa phi ruh ha kiba bun jait ki jingtynjuh. Khnang balei, u ong kumno, khnang ba kata kaba phrang ïa ka jingngeit jong phi. Phi, phin lap ha ka Baibl, Blei um tynjuh ïa ngi. U phrang ïa ka jingngeit, u test ïa ka jingngeit jong ngi. U leh kumno, ong ka Baibl, u phrang ïa ka jingngeit jong ngi, u ong kumno, kaba phrang ïa ka jingngeit jong ngi, kaba kham kordor ïa ka ksiar kaba jot noh, la la phrang ïa ka da ka ding, yn ïoh shem ïa ka ha ka jingïaroh, ha ka burom, ha ka jinglong burom, ha ka jingpynpaw ïa U Jisu Khrist. Kaba mut ba kane kaba phrang lane kaba test ïa ka jingngeit jong ngi, ka dei ba U Blei u kwah ban pynmih ïa ka testimony lane ka jingphla na ka jingim jong nga bad jong phi. Ai U Blei un pynlong kumta ïa ngi ba ngi shakri U Trai. Ai kan long kane ka testimony sha U Blei, ba kan long ka testimony sha ki briew. Da phi shakri U Blei, ai kan long kumta. Nga shait sngewtynnat na ngan pyni ïa phi nangne ba ki briew, phi, da phi la ïaid hapdeng ki test, da phi la ïeng bad U Blei hapdeng jong ki jingïakynduh kiba bun, hapdeng jong ki jingshah kyntait, hapdeng jong ki jingshah ïehnoh, hapdeng jong ki jingïaknieh, hapdeng jong ki jingïaleh. Ba lada phi nud ban ïeng bad U Blei ban ïaid, phin ïohi kaba khatduh da phi la pass ïa kata. Lehse lada nga don por ngan pyni, phi, to ngin ïa peit khyndiat nangne ka ktien ka jong U Blei. Nga ju sngewtynnat ïa ka kitab Genesis ka lynnong kaba 26. To ngin ïa shong khyndiat hangne. Nga shait ong ïa ki briew, nga shait ong ïa kiba bun ki briew haba nga kren ïa ka jingshakri Blei, ïa ka jingïaid lynti bad U Blei. Nga ong bud ïa kane ka lynnong kaba 26. Genesis. Pule ïa kane ka kitab Genesis ka lynnong kaba 26 baroh kawei, bud ïa ka. Ka dei kawei na ki jingkren kiba nga shait ai kum ka kynja Bible study, ka kynja seminar. Kane ka dei kawei na ki lynnong ha ka Bible kaba nga kwah ba phin shakri ïa U Blei. Lehse ka ïadei wat ha kane ka por jong ngi mynta. Namar ha kane ka lynnong kaba 26 ka dei ka por kaba u Isak, u briew jong U Blei uba khraw, u ïalam la ka ïing la ki briew jong u. Ki hap ban ïaid na kawei ka jaka sha kawei ka jaka namar ka don ka nemsniew. Phi, ngi mynta ruh ngi ïakynduh ïa kane ka nemsniew. Bad ngi ïakynduh ïa ka nemsniew, ynda u la poi hangne hapoh Gerar. Phi pule na lynnong ba 26, u poi ha kane ka shnong Gerar. Bad ynda u la poi ha kane ka shnong Gerar, hapoh ka jaka ka jong u Abimelek u syiem jong ki Philistia. Phi pule na ka Bible, u mut ban phet sha Egypt, hynrei U Blei u ong ïa u Isak, u ong, wat hiar sha Egypt. Ong, nga shait sngewtynnat ïa kane ka ktien ba U Blei u ong ïa u Isak, me wat hiar sha Egypt. Teng teng ngin da ïakynduh jingeh, ka Egypt ka dei kaba nyngkong eh ba ngi hap ban mareh. Hynrei nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei hangne u ong ïa u Isak, nai hiar sha Egypt. Namar ngan kyrkhu ïa me, ngan kyrkhu ïa me, u ong kumno, u ong, to shong nongwei katto katne ha kane ka ri, nga te ngan long lem bad me, ngan kyrkhu ïa me, namar ha me bad ha u symbai jong me ngan ai kine ki ri baroh ba ngan pyndep skhem ïa la ka jingsmai kaba nga la smai ïa u Abraham, u kpa jong me. Phi, U Blei ha kane ka jaka kaba u pynshong ha ka ri nongwei, ha ki nongwei, ha ki nongshun lah ban ong. Bad u buh ïa ka jingshem sngewbha ha khmat jong ki. Bad ynda phi pule nangne u Isak u la mut ban hiar sha Egypt namar ka nemsniew. Hynrei U Blei u ong ïa u Isak, Me wat hiar, shong sah ha katu ka ri, shong nongwei katto katne. Namar ngan pynmih ïa ka testimony ha ka jaka jong ka nemsniew. Nga sngewpang bha ïa kata. Nga shait ong ïa ki briew, da phi shakri U Blei, ïaid bad U Blei. Da phi poi ha ka jaka kaba eh dei hangta phin ïohi ba lada phi nud ban kohnguh ïa ka sur ka jong U Blei, phin ïohi hangta U Blei un pynpaw la ka burom. Phi pule nangne, nga shu kren lyngkot namar kane ka dei kaba jrong. Phi ïohi hangne ka Baibl ka ong ka dei ka nemsniew, ki briew ki la kordit, kine ki trai shnong ki la poi ha ka jingeh ban tep, ban thung, ban tep ruh ym long, ban rep ban riang ruh ym long. Na kata ka daw ki la poi ha ka jaka kaba eh, hynrei phi pule namar ba U Blei u ong ngan pynlong ka testimony ïa me ha kane ka ri. Phi tip u ong kumno? Ha ka lynnong kaba 26, hapdeng jong ki nongshun, hapdeng jong ki nongwei, ha ka por jong ka nemsniew, ha kaba ki trai shnong kim long shuh ban rep ban riang. Phi pule u Isak u rep, u bet, u trei, u trei, u ri jingri, u leh lut kiei kiei baroh. Dei ha ka nemsniew, hynrei phi pule na ka lynnong kaba 26, na ka dkhot kaba 12 ka ong, u Isak u la bet ha kata ka khyndew, bad u la ïoh kynshew ha kata ka snem ïa kaba 100 shah, bad U Trai u la kyrkhu ïa u, bad uta u briew u la manbha, u la nang kham khraw kham khraw, u la nang roi haduh ba u la jia long uba khraw eh. Bad ynda phi pule shuh shuh shakhmat ka ong, u la don ruh ka spah na ki kynhun langbrot, ka spah na ki kynhun masi, ki shakri shynrang, bad kaba trei lyngkha kaba bun eh. Katba ki Philistia ki la ïa bishni ïa u. Ngan ong kane ka ktien kaba sngewtynnat, shakri U Blei haduh ba ki briew kin da bishni ïa phi. Na shakri U Blei haduh ba ki briew ki isih ïa phi, phi jynjar, phi poi ka kordit haduh ba la tyrkhong lut, haduh ba phi ong pat nga ïeit U Trai bad da ki phew phew snem shu kordit beit shu jynjar. Wat ïa shakri kumta. Shakri U Blei haduh ba ki briew kin da ïohi ïa phi ba ma ki ki trai shnong kim ler shuh, hynrei ma phi phi roi. Nga shait kren ïa kane ka jingïaseng, nga ong, shakri U Blei haduh ba lada phi shong wai ba ki trai ïing kin kham ïohi ba phi kham roi, ma phi u nongshong wai ïa u trai ïing. Ba u beh ïing ïa phi dei namar ba phi kham roi ïa u trai ïing, ym dei ba phi khlem lah siew bai wai. Shakri U Blei haduh kata ka rukom. Shakri haduh ba kito ki trai kin da bishni ïa phi ba phi roi. Ai kata kein ka dei ka testimony ba phi leh aïu, ym dei ba phi roi namar ba phi nang ban leh kiei kiei, hynrei ba phi nang ban rep, ban trei, ban ktah, ba phi don ha ka jaka kaba U Blei u kwah ban pynmih ïa ka testimony. Um ju pynmih ïa ka testimony na ka jaka kaba khraw, na ka jaka kaba suk, na ka jaka kaba kmen. U pynmih ïa ka testimony dei na ka jaka kaba don ka nemsniew, kaba don ka jaka kaba tyrkhong kaba ym long. Hangta U Blei u pynmih ïa kata ka jingphla. Bad nga kwah ngan ong ïa phi dei hangne, nga shait ong ïa ki briew, da phi shakri U Blei, ïaid kum kane ka jingim ka jong u Isak, nga shait sngewtynnat. Da phi shakri U Blei, peit hangne, da phi pule. Sa pule ma phi namar ba ngam don por. Phi pule na kane ka lynnong kaba 26, phi lap ba kine ki, u Isak, u don hangne, u leh kumno, u don ki jingri shibun. U don ka rep ka riang shibun. Phim lah ban im ha kito ki por lada phim don ka rep ka, lada phim don ka, lada phim don um, lada phim don pukri um. Na kata ka daw u Isak u roi, dei namar balei u roi ka jingri, namar katba u leit u tih pukri ka um ka mih. Kine ki Philistia ki la tyrkhong lut, katba u Isak ka um ka shlei. Namar u dei uba tih pukri. Phi, ynda u tih pukri, lehse ngan ai kum ka jingkren khyndiat ïa phi hangne, ka long ka jingmyntoi. Ka thoh kumne, ka ong, ka dkhot kaba 15, namar kita ki pukri baroh ïa kiba ki shakri u kpa ki la ïatih mynshuwa ki sngi u Abraham u kpa jong u, kita ki Philistia ki la ïaset noh ïa ki, bad ki la ïapyndap ïa ki da ka khyndew. Bad u Abimelek u la ong ha u Isak, khie kynriah noh na ngi, naba me la long uba kham don bor shibun ban ïa ngi. Nga ong ïa phi, u beh ym dei satia ba u isih namar une u la shu kjit lut ïa utu Abimelek. Hynrei u beh u Abimelek u tieng namar u kham roi ban ïa une u syiem. Nga kwah ïa ka jingïaid lynti jong phi ba kan poi shata. Ba phi nud ban ïeng hapdeng jong ka jingeh ban shakri beit ïa U Blei. Bad haba U Blei un bless ïa phi, un bless nangta. Phi da pule nangne, phi lap ba hangne kim lah ban len ïa kane, namar U Blei u kyrkhu ïa ki, kane ka long ka testimony balei hapdeng jong ka nemsniew. Phi da pule nangne, sngap ngan da pyni bha ïa phi kane. Ki ïaset ïa ki pukri. Ïa kiba u Isak u tih namar ki tip ban da mih um ki ïoh dih ki langbrot, nangta u ai um ïa kito ki khyndew. Te ka roi beit ne nangta ka daw ki leh kumno, ki leit set ïa ki pukri, tap da ki khyndew, tap da ki maw. Kane ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, phin lap ha kine ki sngi. Shibun ka jia kumta, don ba tap da ki khyndew, don ba ïaleh ban tep ïa phi. Mo, pynbud nam ïa phi. Leh da ka jait pa ka jait ban pynduh noh ïa kato ka jingkyrkhu ba U Blei lehse ban pynlong ïa phi, phin ym lah ban ïaid shakhmat. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, ynda haba ki ïa knieh ïa kane ka pukri, sngap, ka Baibl ka ong, ynda haba ki knieh ïa kane ka pukri, ki ïa beh noh ïa u Isak. Nga sngewtynnat ba u Isak u khlem ong kumne, u ong, u khlem ïa knieh ïa ka pukri, u khlem leh ong, kane ka dei kaba nga tih ma nga, kane ka dei jong kpa jong nga, kane ka dei, u khlem ong kumta. Ka Baibl ka ong, dkhot ba 17 ka ong, ynda kumta u Isak u la kynriah noh nangta. Phi, man ba ki briew ki ïa knieh bad phi, kynriah beit. Man ba ki briew ki ïa knieh bad phi, kynriah beit. Wat ju shong juh, wat ju ïa knieh, wat ju ïa thaiñ, wat ju ïa nia. Namar baroh ka dei ka jong U Blei. Nga sa ong ïa ki briew, da phi shakri U Blei, wat ju ïa knieh, mynta kine ki sngi ïa knieh palat. Ïa knieh pukri, ïa knieh langbrot, ïa knieh ka jait pa ka jait, ba nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Lada phi kwah ba ka jingshakri Blei jong phi kan long ka testimony, nai ïa knieh. Peit ïa kane ka nongrim. Ka Baibl ka ong, ynda haba ki beh ïa u, u mih beit. Ïeh lut ïa kato ka rep ka riang baroh khoit. Ïeh noh, rah tang ki langbrot, ïaid shakhmat. Ïeh noh ïa kato ka pukri ruh, ïa dih ma phi namar nga la pyntih ma nga, ïa dih ma phi. Nangta de u ïaid shakhmat, ka Baibl ka ong, u la pynïeng ïa la ka ïing trep, ka pynthor Gerar ba u la shong sah shato. Da phi pule dkhot ba 18 u leh kumno? U Isak u la phah tih biang ïa ki pukri um. Phi, nga kwah ba phin shakri ïa U Blei ha kata ka rukom. Ba lada don ba ïa knieh ïa ki pukri um, ki jingshakri, ki jaka, nga ïohi don ki briew mynta ki ïa knieh ïa kaei, ki ïa knieh ïa kaei. Nga kwah ba phin ym ïa knieh. Ïaid shakhmat, wat ha ka jinglong ïing long sem, wat ju ïa knieh. Wat ju ïa knieh bad ki briew, wat ju ïa nia bad ki briew. Ïaid bad U Blei, shakri U Blei, phin ïohi, lada ïa knieh ïa kato, ïeh noh hangto, ai kin shim ïa ka, ïaid shakhmat. Nga sngewtynnat ïa u Isak ynda u tih biang ïa ki pukri, ki ïa tep biang, u khot da kajuh ka kyrteng kaba u kpa u khot. Ka Baibl ka ong, ynda kumta ki shakri u Isak ki la ïa tih kita ka pynthor, nga pule dkhot ba 19 jong ka lynnong ba 26 Genesis ka ong, bad ki la ïa shem hangta ïa ka pukri um kaba kyrsoi im. Bad ynda ka la mih um nangne ki la ïa kmen, ki la ïa tih biang, Isak u la roi, hynrei ka Baibl ka ong ki nongap jingri ka Gerar ki la ïa kajia bad ki nongap jingri u Isak. Ki da ong ka um ka dei ka jong ngi. Phi, hangne ruh ki wan ïa knieh biang. Nangne ruh u mih biang, u leit biang shawei. Bad ka Baibl ka ong, naba ki la ïa kajia bad u, bad u leh kumno, u ong ki la ïa tih sa ïa kawei pat ka pukri. Pule dkhot ba 21 ka ong, ki la ïa tih sa ïa kawei pat ka pukri, bad shaphang kata ruh ki la ïa kajia. Nangta da u leit kynriah noh nangta, u leit tih sa kawei pat ka pukri, bad ki khlem ïa kajia shuh ïa ki. Nga kwah phin ïoh jinghikai nangne. Wat ju ïa knieh ïa kaei kaei ha ka jingim. Ïaid bad U Blei. Lada knieh ki briew ïa kaei kaei ruh, pyllait noh ïa kata. U Jisu u ong, lada u pan na me ïa ka jaiñkup, ai noh sa ka sopti ruh. Phah ïaid me shi lynter, ïaid ar lynter ruh. Namar da kaba me leh kumta men pynpaw ïa ka testimony ba nga shakri ïa U Blei ha ka jingim, men ïohi ngan kyrkhu ïa me. Kata ka dei ka jingïaid lynti. Hangne u Isak u leh kumno? U khlem ïa knieh pukri, u khlem ïa knieh langbrot, u khlem ïa knieh. Nga ïohi ha kine ki sngi ngi shakri Blei, ngi pyrkhat beit tang ban ïa knieh. Knieh ki jaka, ïa leit ïa wah, ïa knieh ïa rung to, ïa leh kaei, ïa leh kaei. Ngan ym da kren than hangne namar ba ïoh ka ktah. Hynrei kaba nga kwah mynta ka sngi ka dei, to ngin ïa shakri ïa U Blei da kaba ngi tip ba ka pyrthei dei kaba ïar, bad ba U Blei u don ha ka jingim ka jong ngi, bad to ngin ïaid ki briew kiba nang ban shu leh tang kawei ka kam. Tih pukri beit kat sha kaba phi leit. Wad beit ïa ka um, kaba long ka, nga kren ïa ka jingïadei ka jong phi bad U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Wad beit ïa ka jingpynsleh, wad ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem jong U Blei ha ka jingim jong phi. Nai ïa knieh, wad ïa ka jingpynsleh, kynriah na ka jaka kaba phi sngewthuh kam long. Ïaid bad U Blei, ai ka jingim jong phi kan long ka testimony. Bad kine ki shipai ki jong u syiem Philistia ki ïa knieh kawei hadien kawei, ki ïa beh ïa u bad u phet. Ai nguh ïa U Blei, bad ynda ba u poi ha kawei ka jaka, ka Baibl ka ong, lada phi pule nangne ka ktien ka jong U Trai ka ong, ka dkhot ba 22. Ynda kumta te u la kynriah noh nangta, ba u la tih ïa kawei pat ka pukri, hynrei kim shym la ïa kajia shaphang kata. Te u la khot kyrteng Rehobot ïa ka, bad u la ong, naba mynta ba U Trai u la pynkylluid ïa ngi, ngin ïa nang roi ha kane ka khyndew. Nga sngewtynnat ngan ym pule lut namar ba ïoh ka slem. Nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Ynda u la shong ne u la roi, u la nang kham roi, kham roi, u la phet noh, u la shong kham jngai ïa kane ka ri ka Philistia. Bad hangne u la pynïeng ïa la ka jong ka duwan, bad hangne u pynïeng ïa ka ïing trep, bad hangta ki tih ïa ka pukri. Sngap ba nga sngewtynnat ba ïa kane ka Baibl ka ong, ha ka lynnong kaba 26, dkhot kaba 26, 27, sngap ngan pule. Ka ong kumne. U Abimelek u la leit sha u na Gerar, bad u Ahusat u lok jong u Fikol, u nongïalam ba rangbah jong u paid ïapom jong u, ka mut u syiem bad ki bakhraw batri. Ki nongïalam ki bakhraw. Ki leit shano? Ka Baibl ka ong ki leit wad ïa u Isak. Sngap ïa kane ka jinghikai. Bad u Isak u la ong ha ki, balei phi wan sha nga haba phi la isih ïa nga, bad haba phi la beh noh ïa nga na phi? Phin sa lap ba kito kiba shun ïa phi, kito kiba isih ïa phi, lada phim ïaknieh, da phi ïaid beit bad U Blei, da phi leh beit ïa ka kam U Blei, da phi shakri beit ïa U Blei, phi tip beit ïa ka pukri jong ka jingïoh long mynsiem jong phi, phin ïohi ba kita kiba isih ïa phi, kita kiba shun ïa phi, kita kin wan wad ïa phi. Kin wan wad ïa phi, ynda ki wan wad, nga kwah ban ong ïa phi, wat leit ong, wat leit kren heh. Hangne ngi khyndiat u Isak kren heh, hynrei ha kaba khatduh u ïateh jutang bad ki, u da ai, u da pynkhreh bam, u da pynsah miet, u da leh bha, leh bha ïa kita kiba beh ïa phi. Hynrei kawei ka ktien kaba nga kwah ngan pule nangne. Sngap, u Isak u ong kumne, ngan pule biang ïa kane ka dkhot kaba 27 u ong. U Isak u ong, balei phi wan sha nga haba phi la isih ïa nga? Bad balei phi wan sha nga haba phi la beh noh ïa nga? Sngap, ka testimony ka khlem mih na u Isak. Ka testimony ka mih na ki nongshun. Ka testimony ka khlem mih na ki Israel, ka mih na ki nong Philistia, ki briew bym tip Blei. Ka testimony kaba ki ong ki u syiem bad ki nongïalam bakhraw, ki wan wad ïa u Isak, peit ki ong kumne. Kite ki la ïathuh, shisha ngi la ïohi ba U Trai u long ryngkat bad me. Te ngi la ïa ong mynta, to ai ba kan long ka jingsmai pdeng jong ngi bad pdeng jong ngi bad me keiñ. To ngin ïathaw ka jutang bad me. Phin ïohi U Blei un pynlong bad ïa ka jingïasuk bad ki nongshun jong phi. Lada phi ïaid beit bad U Blei, shakri Blei haduh ba U Blei un pynlong phi ka testimony. Ki ïohi ba ka jingroi ka jong u Isak hapdeng jong ka nemsniew ka dei ka testimony. Ong, nga kwah kata mynta ka sngi. Nga da thrang ba phin da shai kane ka jinghikai. Namar lada phi kwah ban poi sha ka testimony ba kan mih ka jingphla ïa ka jingim jong phi, ba ki briew kin ïoh ban pule ïa ka jingim jong phi ba phi shakri shisha ïa U Blei, kam dei ba phi shu nang ban shu kren, phi shu nang ban leh, ban ïaleit sha seng, ban shu minot, ban shu ïaleit sha seng, ban shu ïawan sha seng. Kam pat dei ka testimony kata. Ka testimony ka dei haba phi la nang ïa kine ki nongrim, ba phin ïohi ba haba phi ïaid ha ki jingeh kiba bun, bad hapdeng jong ka jaka kaba U Blei u test ïa ka jingngeit jong phi, phi poi ha ka jaka jong ka nemsniew, phi poi ha ka jaka ba ki briew ki ïaknieh noh ïa kata kaba phi la trei shitom, phi poi ha ka jaka kaba ki briew ki la pyrshang ban bishni ïa phi. Hynrei phi phet beit, phi kynriah beit, phi ïaid beit shakhmat bad U Blei, bad phi leh beit ïa kaei kaba U Blei u ong. Bad ynda haba phi roi ïa kaei kaba phi leh, ynda ba U Blei u la ithuh ïa phi bad u la pynroi ïa phi ha ki jaka baroh kaba phi leit, hangta phin lap ba wat ki nongshun kin ïohi ïa U Blei ha ka jingim jong phi. Kata keiñ ka dei ka jingshakri Blei kaba nga kylli ïa phi da kane ka jinghikai. Hato phi don testimony ne em ha ka jingim jong phi? Ki ktien jong ngi kin ym lah eh ban myntoi ki briew, hynrei kaba donkam ka dei phi don testimony ne em. Ngi ïohi don ki briew ba leh shipor shipor ne, mano mala tih pukri ka khlem mih bha, ïeh noh, leit tih sa kawei, ïeh noh, leh sa kawei. Wat leit trud kumta, phi shakri ïa U Blei. Phi, nga shait sngewtynnat ïa kawei ka dkhot ha ka Baibl. Te ngan pynkut da kane ka dkhot. Kane dei kawei na ki lynnong ha ka Baibl kiba lehse nga shait sngewtynnat, ka dei kaba U Blei u kren ïa nga da ki phew snem ha ka jingïaid lynti. Te ïa kane ngan ym kren jrong lehse namar ngan hap ban pynkut noh hapoh jong ka 40 minit tam. Na kata ka daw sngap ngan pyni ïa phi. Kane ka dkhot ka dei kaba nga kwah phin ïoh jinghikai shibun. Ngin ïa pule na ka kitab Isaïah, na ka lynnong kaba 48, na ka dkhot kaba 10 bad 11. Man ba nga pule ïa kane, ngam ju klet ïa ka sngi ba U Blei u kren ïa ka jingim jong nga nangne. Ha ka por kaba nga don ha ka test, ha ka por ba nga don hapdeng ka jaka kaba eh tam jong ka jingim jong nga, nga ïoh ïa kane ka dkhot bad ngan pynshai ïa phi. Peit u ong kumne, ka lynnong kaba 48 Isaïah, ka dkhot ba 10, u ong kumne: Ha khmih nga la pynphrang ïa me, te ym kum ka rupa, nga la jied ïa me na ka lawarding jong ka jingjynjar. Kane ka ktien ka long kum ka sur kaba jam ïa nga ha kawei ka snem. Ba nga ïakynduh palat ïa ka jingeh ha ka jingim. Nga kum kylli ïa U Blei, Trai balei nga ïakynduh katne katne. Lehse don na pdeng jong phi, phi la ju kylli ïa U Blei balei Trai katne katne. Ïoh ïa kane ka dkhot mynta ka sngi. Ba U Blei u kren sha nga u ong, ha khmih nga la pynphrang ïa me, ym kum ka rupa nga la jied ïa me na ka lawar dieng ka jingjynjar. Hooid, ynda nga ïoh ïa ka ktien nga kmen, ynda nga pule ka dkhot kaba 11 nga sngewsih. Namar ngam sngewthuh ha kato ka por. Balei? U ong, nga la pynphrang ïa me, ym kum ka rupa nga la jied ïa me na ka lawar dieng ka jingjynjar. Nga sngewdom khyndiat ba u ong, na ka bynta ïa lade, na ka bynta ïa lade ngan leh ïa ka. Nga pyrkhat nga ong katne me test ïa nga katne, katne nga ïaid jingeh Trai. Khyndiat na ka bynta jong nga ruh ym long hi, tang na ka bynta jong me beit. Nga pyrkhat nga ong Trai, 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 Trai katne nga ïaid jingeh dei tang na ka bynta jong me, ym dei na ka bynta jong nga. Ngan ym ïoh ei ei, nga pyrkhat kumta. Ka wan jingsngewsih. Hynrei pleng da la nga pule bha U Blei u pynshai ïa nga u ong, nga la jied ïa me na ka lawar dieng jong ka jingjynjar, nga la pynphrang ïa me. Ym kum ka rupa mo, nga la pynphrang ïa me kum ka ksiar balei. Ong, namar nga donkam ïa lade, nga sngewtynnat ïa ka ktien ka mut. Haba u ong na ka bynta ïa lade ka mut U Blei u kwah ba un pyndonkam na ka bynta jong u. Bad kata ka snem ma nga ka dei kaba kmen palat. Ba pleng Trai me test ïa nga, ïa ka jingngeit jong nga, ba me kwah ba men pyndonkam ïa nga na ka bynta jong me. Bad kaba ar u ong kumne, u ong, namar kumno yn pynsang ïa ka kyrteng ka jong nga. Kaba mut ynda ngi la ïaid hapdeng ka test, ngin ym pynjah burom ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ngin ym pynjaboh ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Kata ka dei kaba ar, namar ngam don por shuh ngan ym pynjrong ïa kane. Kaba lai u ong, u ong kumno, u ong, ngan ym ai la ka burom ha uwei pat. Kaba mut ynda phi la ïaid lem bad ka test, phin ym ïoh burom ma phi. Ynda U Blei u la kyntiew ïa phi, phi la long ka testimony, ki briew kin ym ïohi ïa ka burom jong phi, kin ïohi ïa ka burom ka jong U Blei. Khublei shibun ba phi sngap ïa kane ka jingkren. Nga ngeit kane kan long ka jingmyntoi kaba khraw ïa phi. Nga la ong ïa phi, ïaid bad kane, da pyrkhat bha, wat shu shakri ïa U Blei tang namar ba phi shu ïa shakri shongshit bud ïa kiei kiei. Nga kwah phin shakri ïa U Blei haduh ba phin da don ka testimony lane ka jingphla ha ka jingim ka jong phi, kaba sha U Blei bad sha kaba sha ki briew. Bad lada phi poi ka jaka kaba eh, U Blei un pynmih nangta ïa ka jingphla ha ka jingim jong phi. To U Blei un kyrkhu lem bad kane ka jinghikai. Ngin ïa duwai noh bad phi ha kane ka por. Ko Trai, da ka jingsngewnguh eh ïa me, nga ainguh ïa me ba me la ai nga kane ka jinghikai. Bad nga da ngeit ba kane ka jingkren kan long ka jingmyntoi kaba khraw ïa kiba bun bah ki briew kiba ïaid bad me ban shakri. Bad kan pynïeng ïa ki, ko Trai, hapdeng jong ka jaka kaba eh. Ba kan pynlong ïa ki ba kin ïeng skhem haduh ba kin da ïoh ïa kata ka recognition, ka jingithuh ka jong me. Bad ba kin da lah ban da pynpaw sha ka pyrthei ba ki dei ki briew kiba don ka jingphla ha ka jingim jong ki. Men da ïoh burom na ka jingim jong ki baroh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. Khublei shibun.